Kajing tenrong lem kiseng bapher banyarap iki jaka sumar banyak kunnya ka klam kan pensting iki jingkit jongkini ki jaka sumar. Kakasi Students Union sengkeme aka kantai tarik minta ubanai jelio kalalat ban aya ka song jingarap saya ka Super Care Hospital Shillong ban pentikna bakane ka hospital kan la ban aya ka jing sakri ka bakham jana shakipat ba kibayo iki jingpang COVID-19. Kumba ai shikibe ki hospital jong kanong ba Shillong kane ka seng kala IT da santali ki tendong oksigen lai photali ki PPE bat ka song pisa shakane ka hospital bakan la ban penbiang ye ki jing don kam na ka benta ban ajing sumar ye ki bayo e ka jing pang COVID-19 ya kini ki song jing arab la IT du General Secretary ka seng Donald V Thaba chagi bor penyat jong ka hospital ha ka jing don rangkat ki ki nong yalam bat ki dekot ka seng Nagaliang jugi bor penyat ke hospital ke lepen pau ke jing sngongo ya ke KSU halor kene ke jing ai jing arab haba pen pau ru ba kene ke por babaro kinong chong snong ke jela ke dan kam bene trailang nag benta ban la ban te la kam ke jing sapriang jong kene ke jing pang u Donald V Thaba ula kentu ke sarkar jela ba ke bene trailang ba ki dorbar snong lembat ki kenhun ba pher ban ai jing shash ki pat ba ha ke bedai bat ke jing ai tika kam tam ke jakan no kendong ki ba kinong chong snong kidang arta tien ban shim ya kene ke tika ka jela ka jungi kadang long bahasa adien hakaliang ka pulik puthi bat nadong sadong jingnang jing tip ru ngim dadon bha bat khamtam sigi than nong kondong le wat ka internet facility ka duna bha ka network ka tolot hadu kata-kata bat ngatharai kan bha nakaliang ka district administration bat ka directorate of health services ba kan ya ling ba ki grassroots level kata kamut ban ya trailang rekat bagi dorba snong rekat bagi seng balang haman lagi snong haka ban yadai ban pensuthu ban create kata ka awareness sigi pat ba khamtam ibla saw san snem shaneng bikin aya ka vaccine namar ngingim de start hakaliang ka kot ka khia hakalang kaliang ka dawai ten hakaliang ka seng namla ban ong is pangkata hendrei ban weng ya kita ki jing sugthu bakla ki jing artatien ki pat ba don kam ya ka district administration omtang ban su ai hapo limba ki circulars sembagi press release hendrei ban engage ki dor barsnong namar ngakon ma hapor biki ai ni ka first dose ki saw san snem shaneng kum hakasnong ka bangasa mga kiya limba ka dor barsnong but nakaliang kadorbar snong ka penbana lang ba kini ki public announce system penbana lang ba ki PA system bat ki ba ki osngo bat ki ba ki babun hi hang tu po snong jingi kidang de kasin ka baningkong ka ba ki tip pang kani ka vaccine bat kata ka response nakaliang jingi nong snong kalong ka ba snutenat ka bagi babun ki ban ai ka vaccine namar ba ka jipen sai kalawan nakaliang ka snong bat kumjuru ka awareness nakaliang ka BDO office tengah try hakani ka kenti ka bamantaru akan tu ya ke government bat ya ke district administration juga iska sales ban shim nak ni ka ju hi ka sinjam te tang ning naik ki kentien nga kit bok riang bat nga ko ban bu jing dua ya baro kitu gi badan akan di jing sistem bakin yo no kamet ka bakot ka bakyakrat bat kum juru ya ki ni ki frontline workers ba makiru ublei un ai ka jing da ya ki bakin namngat akan nugo jing e kata ka stigmatization lani ka jing sistem lani ka jing jinjar hi ngasem ban ngit scam bakan di ka jing pang hakawi ka skiling ba ka jing ya train kat jong baro lang kinong snong jong jela ka jong kan sadu kan sadam no hang ni hapo jela jong